Ku play step ya pi baro ki paralog parojor ki para bangai bai hagane ka step sacha sinpat nga ai ku play ya pi hagar teng bat thiang tam unong pen em chungi upolong uchi sukres ka benta ka banga kwa banya benta bat pi hagane ka por kalong syapang ka wei ka benta ka bangi la ban shem na ka tin ka jong play banga kwa ban bu ya pi ka jingkali baga ta kalong hatu pila ju perkat bat puson balai ngide ban mane bat syakriya ublay kadai yangi kajubab kalong kadai yangi ban syakriya ublay namar ba ublay ulong unong thau unong penim unong penlong jongi bar unong kerku bar unong sumar ya kajing im kajongi habangi pej bat puson syapang kabamane bat syakriya ublay kalong ba ngidon kam ban syakri ban mane ya ublay man la kasi man la kapor aktin ngajong ublay kayo tu ingin na ka Efesos nomor san kot bakak kendai hadu arfo kong kumno da kabaya keren paralog hi hakisam bada kijing ruai bada kijing ruai bakan jaman sim da kabar wai bat kabakan ut da ka dok jong pi hau try da ka ba aingu hala kasi namar ki e barok hau blay ubau khpa ha ka kerteng uji sukres ubau tra jongi ladangi pe chu na ka tin jong blay ka bangila ban syem na ka sam udong tho udah kan tujur bangi dei ban mane bat ban syakriya blay sam ka basispa dekat banengkong ter hadu kepasan kong kumno tu yakan ut sngo tanat ya utrai pi ka perthai baro tu syakri ya utrai daga jingkemen tu wanak mat jong u daga jingruai tu tip ba utrai ulong uplay long ma u ubara thau yangi bat ngilong ki jong u ngilong ki briu ki jong u bat ki langbrot ka jaka plang jong u to rung syaka kerdop jong u bat ka jing aingu baca ka pelau jongu daga jing yaro to aingu ye u bat to kurku ye ka kerteng jongu na ba utrai ulang babha ka jing isnai jongu ka ne pom jukut ba ka jing shisha jongu pateng la pateng panreu hang na yu i ba ka tin ka jongu blai na kisam kada ken tujur ba ka dan kamengi ban syakri ban ruai ban yaro ban mana yau try om tang yaki kato ka ne henry yaka perthai baro paparo ki benriu jo ka perthai kidan kam ban syakri yau try kidan kam ban mana yau try daga jingkemen baban wat yaka khamat ka jong uplay baban ai buram sha uplay bat ban kentiu yaka kerting ka jong utray naga taga daw kadan kam yanga bade pi ki blatip yau try ki ba ngau thu ki ba shempang ki ba ngau thu ya kata jing i ka jong play pa play shisha ude nong pen im nong kerku jongi kum ta ngi de ban long kan nuksa ban pen i shek perthai ba man ki por bangin syakri ya play bangin mana ya play ngin ai buram ya play kat bangila man pen i kata jing long kata jing ngai ka bangin ngai da ka bangin syakri ya play Henry ka wei pat ka ba ngau si ka long bun ki kristan da kini kisngi kim don por pan syakri oblay wat tanga kesi oblay ru da ka ba ai daw o ngam lai namar banga bun kam palat aying o banga hab lek shane pat chatai o badan kata ka jing khawai la ne ka no ka jing pen bet kam o ba hab ban lek shong kai ba ying ba sem o banga thaj palat bala trekam man menta katayo baro shitayo bat kum ta ter kijing ai daw ki wan ha ka jing shisha ka sngi ublay ka bangi dei ban ai lut sha ublay ban mane ban syakri ublay henry ngi simpen ban shalade wala da ngila dep yo nreu teliki sngi bau ublay ula ayangi ban tre ban kata ban bela ban kinong henry ngidang sim bantu buat dia kasih ke jong play insyaAllah deh kendiat ngakwa panya tu ya pi ya ka ke bangila ban syem pa yu na ka tinggal jong play ka pen shisha ya ka dok no jonga kalong
habang ayo na kaktin ublay bakal ya tu syapang ki kato kat nengut ki ba syakri yau shisha yau ublay warap deng ki jinge bak jing pang bashir kai ngilaban na kaktin ublay ya ka bang ngilaban shem na ka kam apostol lanong ka bakan riu dekot ka ba arpulai hadu arpun riu ka ongkum ne te onda kilala sempat yaki bun tri kila set yaki haga ying bendi kida hukum scam ya unong ap bendi ban ap pira bha yaki ubah haba ulayo ke hukum kat kata ula set yaki haga ta ka ying bendi ka ba kham syapo bat ula pen scam yaki kejat jongki ha ki ding song Henry hamar ka ba siteng senya upol bat usilas kila duai bat kila yarwai ro ya ublay bat ki nong sa bendi kila syak skore ki te shi sendan kala je ka jing knyu jumai ka ba kraw kat ban pen knyu no ya ki nong rim jong kata ka ying bendi te kumne ru la pliwang ka jing khang baro padi ken jiri jong ki baro la loi no ru hang na yu ya ka ka bala je ya upol pat silas ki syakri ki jong utrai ki ba la syak pan shitom ben la sempat ya ki bun tri Henry ondala sempat la syok iki om tangkum ta balate ya ketika kecat jongki la te la kumiki deki kanjri deki ding Henry buat la kataru hapor siteng senya haja ka bakin aja ka bakin thia haja ka bakin klot Henry kila do wai pen man syau ublay kila syakri ya ublay bat kilir wai ro ya ublay bat kumta ka kamba ka jong ublay kala je ha ka baki ding baro ki balate ki kejat jongki kila hablun ikan jeri kila hablun wat ka gate nar kala pli parlok ba ngiyo ba wat hap deng ka jingpang bat ka jing Henry kila syakri ya ublay bat ka bapela kalong bakat baki dang mane bat syakri ya ublay ki kan jeri ba ka jingte ki bate aka met jongki kila syu happy ane de ka kampala ka pangi ya kita si sha ke basyakri ya utrai ka kamba ka je ki kampala ka je parlo ba ngakwa ban ya thu ya pi bakat ba pidang mane basyakri ya ublay pinang yo mat sipun ki kamba bat ki kampala da ka ba yo ya ke jing pelai na ke jing ki jing kia ka kli ke jing tha kli baro ke jing kia ka jing perkhat ka jing kia ka mat sim ka jongi bat ke jing le ka jing im lada pin mane bat syakri ya utrai da ka dot baro ka jing pelai kan wan ha ka jing im jong pi sa ka weru ka ba sngo tanat ka long bala da no we ubriu uba la kendu si shaya la de pan syakri ya ublay ka ka bangila ban shem na ka kitab Joshua arpu saulanong dekot ka bakat san da ka bawong balada kam ide ya pi ban syakri ya utrai to jit pi ha ka negasi ya no pin syakri ya kita ki ba ki pajong pi ki la syakri ki baladan syaka shiliang kata gawa lana ya kita ki blay ki amor ki ba pishong ha ka ri jong ki Henry manga bar ka ying jonga ngin syakri ya utrai basngo tanan kalong yau ne ubreu jong ublay da kunjing mot shisha dagaban kaindu dagabong manga berkayin jonga ngin syakri ya utrai lada ki wai kim tre lada pipim tre wong anda ngin syakri bet mangi shi ngin syakri ya utrai nata daw ko ki parlok pa to ngin kendit penriu no da ka be syaka cing senglang pan syakri ya utrai uba ublay jongi aktin ga jong ublay nak i hebru lanang basi phau kat ba arpur sau ba arpur san gong no batong ini perkhat ban ne penki parlok ya ka jing ya bat ya ka jing le pha klem da ino ya ka jing senglang jongi hi kumbalong kerukom ki wei Henry da ya kentu parlok hi bakata kham tam kat ba pi yo ya kata kesi bakanang jan parlok ba nginam ai daw syu ban syakri ya ublay ana nginam yo ban mane ban syakri ya ki wei pat ki blay na lor ublay ubangi syakri wat ai ba kaspa kan shimbu jilino haga jaka ublay wat ai ba ka kam ka jing trei ka ba ngi trei kan shimbu jilino haga jaka ublay
lese wala dan update jong pi hagapor papi kerdu hagapor papi dan kam ban yo eka kam pila tu wai show blay biong ay nga ka kam try ay nga ya gane ka kam kan ya baik try jusu ay nga ka spa ay nga ya jiron kam jong kanang bangan la ban syakri lai lu ya me atry bat teng teng haba blay ul ay pi ya ka kam kan jam ula kerku ya pi ka spa baru ay shibur ge ek e baro pila sedang ban leklet ban syakri ya blay henry parlo pa e toin kendit ban riu wat nam klet ya la kicing kular kiba pila kular ha blay ya syaprang ban syakri ya blay namaru blay kwa yangi bangin le ya kata ke ek kaba pensosi ya namara dengan pecucuk nak tinggal jong blay Exodus lenong ba arpo dekat balai do ban riu ka tinggal jong blay wong menom yo ki weipat ki blay nalor jonga menom thau blay thau yelade lemne ya kadur jong ka ek ru ka badan habeneng cejrong lemne ha ka khendo chapo lemne ha ka hapo ka khendo men dem ya ki lemne syakri ki bau trai bau blay jong me ngalong blay uba shut thut chen uba penwan ya ka cimpalan ki kpa ha ki khon hadu ka balai bat ka basau pateng benru jong ki ba isi yanga baru bale isne ya ki hajar ki ba i yanga bat ki ba sumaru ya ki hukum jonga hang na yu i ka tinggal jong blay ka karen syai bau blay ubadap dekat jing i bat ubadap dekat jing isne henry lada mangipat ngi shimno haja ka bakin mana ya blay haja ka bakin syakri ya blay hendringin maning syakri no daki weipat ki blay ngi syakri no daga spa ngi syakri no haga kam ka bangitre ngi klet no na blay ka penlong ya blay pan ngosi ya gane ka bangile wat penmong ya ka donut ka jong blay hendre to ngin pai no sya blay syakri ya blay daga donut baro ai ka por jong pi pan syakri ya blay bu renti ya ki program bat ki kam jong pi ki badai ban le hendre ya ka por ka badai ka jong blay ai sya blay to ublay unker ku ya pi haga naga por ngan duwai traje su blay bakoro to kur ku ya kini baro ki basngap sha skore tin go jong me to kur ku to isnai le me ki baras dang ban le jingai ban le klet ban syakri ya me henre try to kta ya ki to pen san du ne ki penwan ya ki try ban nu nang ni syakmat try ki nang jan sha me ki nam ai daw shu ban syakri ya me henre ki syakri ya me ta ka dorot baro ban kin mana ya me ta ka dorot baro ya rap ya ki traje su blay bakoro try pakin ai buram ya me namade tang me ablay upade ban yo ya ka buram barka jingro na baka duwai ngapan kertengu ji super Nazaret amen par amen to blay kerku ya pi